Hagani kesngi. Daka mensim ka basngo kia. Daka mensim ka basngo it yapi. Nga kerpat yapi. Bapin sngo ba. Bapinum yak halai. Bat ya laka jongga jingim. Ban yak halai. Bat laka jongga jingim. Kamut kumno. Haba halai. Kabamut hi ngimtip. Langin job. Ni langin rem. Kidon ki biyak halai ha kabaya durmasi ntip uno masi wan job kajing yak halai ha ka yele kai sports lada ka de football lada ka cricket yak halai da ka bangia thong kanu ka tim ban job klam da tit henry la shu yak halai da ka bangi shu nget ba ka ta ka tim yak ka bangi thong kan job ribun sin kam julong kum ta kajing yak halai daka bangi thok tim daka bangi thok lottery daka bangi shumudur banyo henry teng kamlong kum ta kajing yak halai ha kajing yak khoi do kharu bun sing ni tharai begin yo itakilak tadeng ta ngi lech sakata kajing yak halai daka bangi khmi lenti banyo henry bun sing ngim yo la daka dei hak makan jado hoi kajing do nong kadon tang ba kam da day ka badu nong hadu kata-kata ya katakan nong ngila ban klipat ha ka wai pat kapor nan ngila ban yo pat ha ka wai pat kapor hanrei ka ne ka jing ya khalai ba ka jing im ka day ka bang ngim la shu pat ban yo ha ka wai pat kapor da du la du ba dehing tang kerpat ipi ka ni ka sngi ka ba menta sngo bha wa nom ya khalai bat la ka jong ka jing imมันชูท่องเยลดีฮากตากับบ่พิมติบและนี่ฮากตากับบ่พิมติกนางาอายพี่กันนี่ก็คูบอร์กันนี่ก็สงีอยากกับบ่พินท่องอยากกับจิงเอ็มกับจงพี่ฮากตากับบ่พี่ติกนาบ่พินอายอยากกับจงกับจิงเอ็มบ่พินเง็ดนามารกตากับบ่งาอายพี่กำได้กับบ่ชูอันตากตากับบ่งาอายพี่กำได้กับบ่ชูมุดดุรกตากับบ่งาอายพี่กได้กับบ่ติกนาบัดกับบ่ชิชาkata gadai balada pi pediang yo jisu la tikna ba fin yo ya ga jing em ka ba bam jukot keli ala di ha gane ka sngi la da pi yap menta shanu pen poi keli ya ka ki nong yalam ki jong pi la da ki yap menta hatu ki la tikna shanu kin poi keli ya kita ki nong snai ki niam ki jong pi lani te ki jinget ba per jong pi keli ya ki lada ki yap hatu ki tikna lani ki lada yap ru hatu ki la tikna baki yo ya ga jing penem bun ki nong yelam niam ki sa ha ka umdum kim sngo tikna lada ki yap kin poi shai kim sngo tikna ka bamut ki shya khalai la ga jing im ha ga ta ka bam sngo tikna ki thong ya la ga jong ga jing im ha ga ta ka ba artatien ha ga ta ka bam tip ban ga kwa banong fi ni ga sngi ngi kum ke bangai ngim ya thong ha ga ta ka bang ngim tip ringi thong ya laga jing em hakata ka mangitip namar uni ubangi thong udai bla de job ya ka jing yap but ubala mi pat but udai ubaim shaki bam chikot balada pi thong hau ni ubala de job ya ka jing yap lada pi thong ya ladi hau ni ubala de mi pat piru pin job piru pin mi pat piru pin im tadeng ta kwa banong ifi kan ni ka sngi ka mamanta pinapet ya ka por election ngi tap laga tap ngim tip uno candidate uban job teng ya thong ru reng kwa banong ifi kan ni ka sngi ka mamanta u candidate ubang ngi jit u de candidate ubala dap job u de candidate ubala penrem ya ka pop u de candidate ubala penrem ya ka jingyap u de candidate ubala mi pat umdei ubasma utung halom jingtap uni candidate ubangi ngijit ude candidate bahaga kerteng ga jong u ki khosi barok ki dam krop bat barok ki thlik ki phla kita ki bahalor ha khndo barapok khndo barok kita ki bor ki dam krop ha ka kerteng ga jong new candidate ba uni ude Jesus Christ uni ude bahak uni ude ken uba ai pi ya kata ka hok ga jong u mdan weiru ubreu ga ne ka perthai bahak mdan weiru unong thawniam ne bashnai ki niam ba per baki kamila dia baki deki bahak ne baki long ru ki bahak u jisu u dei bahak
melawan na Gabriel. Tadehing ta ulakaya na Gabriel klem dadon ka no ka jinya day na Gabriel. Mar umday usambay jong Gabriel. Tadehing ta balakaya na ka taisoti ka virgin birth. Balay kata namar bau Jisu dan jinya day bat Gabriel. Lapun haga kpo jong Gabriel klem usambay jong Gabriel. Tadeng ta the virgin birth nega jingka naga taisoti ka pensisya pleng u Jisu baga snam jo kamdei ka snam ka balawan no Adam kamdei ka snam ka bit no Adam ndei unong herpateng no Adam u Jisu u dei ublay balawan hagadur jong Gabriel ya ka ba ulasya elri ban pun haka kpo jong Gabriel ublay uwan bat hau kadon ka snam blay kamdei ka snam Gabriel kamde ka snam jong Adam kabala don ka pop riu blay uwan hagadur brio kadon ka snam blay ka snam ka bakut ka snam ka badon bor ka snam ka basat yaki pop jong abad jong pi ka ba pen khot yangi na ka pop baro dahin ta ka clean ka jong blay gong bala siu spa yangi daga ksiar daga rupa ri daga snam ka jong khon lang brot baga snam ka jong Jisu ka sat ya ka pop jong i baro ang ka tin ka jong blay iwe yones kung naman kong ka dakot ka banyaw tadin ta ka ba no fi ka ni ka sngi wat nom ya khalai bat ya la ka jong ka jingim thong ya la di hau ni uba phetikna thong ya la ka jong ka jingim hau ni uba a ya pi ya ka ta ka jingim bam jikot Jisu ngalong manga ka jingmi pat bal ka jingim I am the resurrection and life. Ngalong mga ka jingmi pat baga jingim. Bauta ubayap. Lalu langit hanga onam yap syu. Baru tahu ba imru onam yap syu dalay layru. Tadeng tala da ngingiyap. Penban ngiem. Barhabang ngingiem. Nginam yap syu lano ro. Namar ngilaim hau kris. Oh ya ka bagan jado ngingiyap. Henry penban ngiem ha ka bagan jaman sim. Barhabang ngilaim ha bagan jaman sim. Kamot nginam yap syu lano ro. Hagata ka bagan jaman sim. Ngida snow tikina hado kata-kata. Mga snow tikina ladanga ngayap. Nga snow tikina ladanga ngalit no na gani pertay. Kaap ka ying ka jong blay nga. O Jisu ang hakmi ilit yung penkrek ka jakanam ta jong pi. Tadawang haka ying kupa jong adon shibon kita ki kamera syong ne. Ban ngan let yung penkrek ka jakanam ta jong pi. Nga snow la penkrek ka jakanam ta jong namar. Mga snow tikina namar mga lapla mga long unong pop mga tip mga day unong pop. Nakadaw nga don kam yung unong penim. Bat haba nga pediang yung penim. Unong penim upenim sisya nga. But hawula penim nga nam jat shu lano ro ndangan yo eta ka jingem ka babam juga nga lalong 100% tikna namar ya ka ka bu try la kular ya nga hallelujah pi kwa ben tikna la ka jingem jo fi pimla am tikna ha ka wei pat ki kerteng jo ki wei pat ki blai handre ka dai tang ha ka kerteng ka jong Jisu ka ba fi la ben tikna la di da pi yap sheno fen boy dai ta kwa ben fi ka ni ka sngi ka ba menta ka ni ka sngi ka ba blai la bo ya fi. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Kaya sngi ka bangin ya kemen, bangin ya shat kemen. For today is the day of salvation. Kani kalong ka sngi jong ka jing penem na ka menta jong pi. What I ba kani ka kubor kan shu let no kum to na pi. What I ba kani ka ktien kan shu ja no. Henry to do syong perkat puson bahaya la di. Plut por. Hatu ngalapin tiknan ya kata ka bam jikot ka jonga. Ni ngadang shu ya kalai na. Pada ka jing da ka bangam tikna. Syanungan poy undang layap. Kwa ano ifigan ni kasngi ka mentari tang Jisu. Ubalong kata kalenti, ubalong kata ka jing sisya. Ubalong ka jing Ubalong ukpu jong ka jing Ubalong ka waom ka baim ka bangilaban di na ubang sliang syu lano. Ubalong kata ka jing syai jaga pertay bang miat syu aga jing dum lano. Balong unong syarai ka jing unong ablang brot ubabha. Umday ubasneo. Walong uta uding sowan ubahau ngiyo eta ka jing thiang hau ngiyo eta ka jing bang jong ka jing hau ngiyo eta ka buram mau ubalong ka jing mi pat ba ka jing ngin mi pat andang ilayap bangin yo eta ka jing ka bam chikot u Jisu badai tang mauhi ubalong ka jing khang ya ka bam dan jing khang shu da ka we ya ka bangin lat na dujok bandrung sya benang dei tang mau bang ai ngo yo blai bang yo kat iya gani ka kubor gani ka sngi try na karku ya fi lada dona pedeng jofi ki bampat tikna lada pidang shu antat ne pidang shu ya khalai bagani ka jim ka jongfi dan tikna gani ka sngi
pentikna kan nega sngi ka bo trai u khat yapi pentikna kan nega sngi namar yo lat kan nega sngi finom yo sho nega sngi ini dua kan nega sngi mta ngasungu i plat di finga sungu khia si shana mta jompi ta ka daw kumbangang ala yo jing penem kumbangang ala yo trai ngakwa ban share lang ya kan ni na mta jompi tadeng tau trai u i plat yapi kwa ai pi pin jot no kwa ai pi pin babi shabam jukut kwa ai pi bapin long kita ki breu ki ba sha pen jot no ki ba sha pen ram rồi qua bên ai phi kata ka jing pen ksan qua bên ai phi kata ka buram qua bên ai phi kan ya ta ka jing em ka bam chu ko qua bên duai nam ta jong phi ka ni ka por ka bam ta laki pop ki sau han compare kin le kat ka yor laki sau berthu kin le kat unyo lang brot laki nyong ngau ru kin le ong ka tien ka jong blai kan le kata ka pop ka jong phi kan le Jisu pentikna boruong nga mangahi ngan map ke jing palat ke jofi nga mangahi ngan sat ye ki pop ke jongfi banganum kan ma show ke pop ke jongfi lano ngan isnai ke jing le baman joki bat kata ke jing bom hok ngan isnai trau ngan map ye ki banganum kan ma show ke pop ke jongfi tadi ta compare fi pop kan no dengan kwa no fi ke singi ne kadega ke invitation ke jong trai u kadega jing khot sngo bha ke jong blay ye fi bat kadega offer ka ba krautam ka ba blay offer fi ke ne ke singi ba kata ka long ong thong ke jing em hanga ai cái jing em cái jong phi ho pin yo cái jing em bam chukot ngakwa ban ya dwai phi ne ka sngi bam ta ngam kwa ban pulut kai ka por ha ne ka sngi asngo ba shibon ba ki don ha ne ngasngo ki hajar ki don ha ne ka sngi ban pediang yo ji su kom nang penem phi dai wei na kita ba ba phi pediang kan mau ne ka decision ka jong phi ka ne ka rai ka jong phi ka de ka rai ka ba phim bakla ka ne de ka rai ka ba phila rai ka ba hatam namar ka ne ka rai ka ba phi rai man ta ka rai ka bam jukot ka jong phi bagi dia tahu try ia je pi ni dua ke ni ka por ka ban ta fila ban ra ik keti ke jong pi uji so ia je pi kwa ban i ka no na pedeng fi fi sananda ra ho wa jule ran man ra ik keti bahag bale ran man ta ban ka bale ran ha ka sngi jong ke jing bishar man ta fila ran ha khamat juki breu han ha ka sngi fila ran ha khamat jong blai ai ba fin le ran man ta mle ki breu ki la ban ong fi fila bie fila le steng kle compare ra ik keti ke jong fi ni dua ong ini kentien ba na ong try jisu na pla bong long nong pop terakhir kini ke sngi ngakwa ban pentikna ia ka bam jikot ka jonga bat ka jing pentikna ka long tang ha ka kerteng ka jong me jisu ngapediang ia me ha kini ke sngi kumunong penem try baru seim jonga me maap iki pop jonga mesaj kuhut ya kada kesnam jong me banda do menta gesngi ngalong ujing tau ubatmai ngai ngu ye me ko try bagata ka bom jikut ke jonga ka scam ngado menta gesngi hagar tengu jisu amen try ker khu ye fi unang ai bore fi da fi nang kwa ban san shu aga tien ke jong blai pila ban phone kini ki number fi ke screen ke jong fi but ngidon hang ni ban duai nam ta jong phi phila ban wan ru sikne ka jaka ka bangi ngidon hang ni po open nong thmai nong kriam haga office jong ka potnet phila ban wan hakane ka prayer center ya ka binyo ban duai ban ya slok shu bat phi ya ka ba finang san o try penon kami ka gm ka jong phi khublai shibon ngin se kin do pat amen